Kani ke jimput ya ke turoi jingïathuhlypa na ke KUT-APPHIRA ke jiwalam kubor ke jingjia ke baja ke pyrthei na ke pong shai juga ktien jong ubelai ke badan dia sno bat ke jingïathuhlypa halor jong ke pang ke jingïathuhlypa hai ke taïew ngiui ke dan ke jele halum Moriah ulum kentang hakaba kala judan ke tempel jong Salaman ke tempel balatei hadin pat du serababelt kadan ke jele kada jekenat menta kadan ke jingsiat namding persya akhir Israel na kylleng ke jaga para shakri U Trai para ngeit para lok para dekhot agalong yang ke jong U Trai bat fi baro ki baju sengap ya ki kubor ki bala jualam nakane ke KUT-APPHIRA ngadan meni keren kendiat sepong benai nisan ubenai nisan ke kot kedau tarik jigijiu udi ubenai benengkong jong ke snem ke jing tra ke jong belai ban sedang ya ke jingken snem betumai ke jingken benai tarik betumai haswabe ki kon Israel kemi na ke yeng jong ke jilomra nari Egypt ublay ulabat kha yaki wong yaki bawni unde usnem betumai benai betumai nakana jongpi batpin rakhi ka jing khoyam juga jinglai daga ba paniap yu kholang berat daga ba shimega snam ta ke shauka ba mi kubu ba khalam tiat batpin kre ban mi no naga yeng jong ga jilo marau kham hadin ngisem hake kitab libetikas ublay butha iki kun Israel bakin rakhi lightly ke jing khoyam honi ubanai nisan ubanai benengkong jong snem rakhi ke jing khoyam juga jinglai ke jing khoyam kubu ba khalam tiat bat ke jing khoyam suanen kong nang ta sa ubanai balai rakhi ke jing khoyam jing taïew lani ke jing khoyam Pentecost nang ta sa ubanai benyo rakhi ke jing khoyam jong ke jing put turai ke sngi jong ke jing sok bat ke jing khoyam tabernacle de honi ubanai nisan bau trai jisu lawan ringkat lang bagi sunran se Jerusalem ban rakhi ke jing khoyam but you try jisu lakem na get samani lara bishar hakatayo bagi jug rakhi ke jing khoyam jong ke jinglat haga sngi bagi paniap du kholang brat jong ke jinglat hakata ke janmit you try jisu Khrist lasana pernah la paniap ke snam kalami baru jisu ula long kholang brat jong ke jing pawat bagada ke mit ru ki jiu ke labam yu kupu ba khlem tiat balak kedia kabat tho yu try jisu Khrist kupu jong ke jingem but hadian jogata utra jisu la mipat naga jingyap ban long sonen kong ban mipat na kibayap ubanai nisan di ubanai badan kam haga jabir Israel but udi ubanai badan kam ru hagi balangit utra jisu Khrist kinang bot jong utrai namar de hauni ubanai ba utra jisu la yap la tep bola mipat bat ngiyo ay ka gospel ka khubor ba jong ka jimpenem ka ba yitos ba ka jingyap ka jingtep bat ka jimi pat jong tra jisu niken mau ba tra jisu Khrist kholang bra jubla yap ukpu jong ka jingem u ba khlam te la te biu baru jisu Khrist ko so na kong ulami pat na pring jig ba yap hallelujah ki muslim ki ba mani u blay Allah la ne moon god kiju don ni kata kajing dwai sha jingit how banai balatip kumuto ubanai Ramadan ba hakini ki sngi kumba shibanai kade kajing sha jingit kade kajing sami snai kade kajing kendo ilaga jonga jim kajing millennial ide ban discipline ide ban sacrifice kani kade kajing le niam jig muslim ubanai Ramadan ubanai jindwai sha jingit ubanai jong ka jingle snei yegi beduk mentaru kini muslim ila sedang yo banai Ramadan duk arpa artrik banai leber ban kod do banai yong arpoi tarik wan biang shaka jabru Israel ka pedeng juga jing shakri belai juga jiu kadai haulum Moriah
ulum jaga temple. Nakamada jogi Kristan ru haka history de haj Jerusalem. Kadan ka jing shakri belai ka berhem. Ka jing shakri ka jing kenmau ye ka jing ka bau jisulale. Ka berang jesnol ba ka jing khwaniam jika Jew. Henry haka ba kinjuman same. Haki bang U Trai Jisu Khrist compare ko ka jaga ka bang idon ngia seng ye shakri belai don ka jaga. Ngi kenmau ka jing ap ka jing tep ka jing pat ka U Trai Jisu Khrist. Ki Muslim ki dan bun ki jaga kentang. Ki jaga mani belai jongki. Khamta ma Saudi Arabia ka beri ki jaga haka bala khaya kan yang Muslim. Henry na do bagi Muslim kila kurut bagi Jerusalem ka spas ng banyo kila kam try khlem nong rim ya ulum Moriah daga batay iki arli ki jaga mani belai barkat tu ka ki jaga mani belai how ni ulum kum kawe ki jaga mani Dome of the Rock Al-Aqsa Mosque. Nadu ketika por mi ke jekan ar ke kha klemput syo how te ulum ke jong ke jingïathuhlypa khamtam hakani ke sngi ke khadduh ke jingkan ar kanang jur menta ke jekan ar how ni ulum how ni banai Ramadan ke Muslim ke le hang tu ban sha jingit ban le ke jinglet niam joki ke jiuru ke le kiyo sunu ulum udi ulum juga jekan ar ulum juga jingïaleh. Mentara ke jingkin shot juga Iran bekui ke seng le no. Msha bakin shong slam marsami aka mos. Henry ke dong ke jingpen shepting persbek ke jingwan lam khobor kumni kumtai ba ke shai Israel ke laban le kumni kumtai. Nanda kira shong apo kira pen khen ki an julo Moriah antara ki shai Israel ke haban rong hang tu ban penmi kita ki pat ba. Kadang ke jikan an hanulum. Kadang ke jing thau jingklomar. Kadang ke thma ka bakhen jomer sem. Uni ubanai juga thma kabakin ni mesim ka thmaniam but kani ka thma kalaban nang yalam si ka thma kaban nang jur tak ridu bagan mi ka soskular jingsuk basipo kaban plilan ka jingtei temple iki jiu kani ka jing perkhat ka jiu i kabangalaban ni ka jingjia ka jingtei ka temple ki jiu ki ko didik Kanang baka namdan syu gaji athut gaji wet bagi Muslim baka rukam syu gaji mani balai. Baka ni gaji tei temple. Hakaban sawan ka soskular. Kan kut hadu ka thmaba Armageddon. Kabala pensyong padeng ha Jerusalem. Mentugum ni karo jingïaleh nagi babon ki pang. Persya ki Israel. Na Syria gaji Krisyan ki Iran. Na Lebanon leno Hezbollah. Na syate Gaza ban ki we ki pang ki jaga. Ngini pe sekaway. Nginang yui ya ka jing peni borus im na shate ka bakreni ka Russia ba ki weipat ki ri shate jo ki Israel ka jing peni borus im na mingi ka China ba ki weipat na shari mingi ka jing peni bor jo ka Persia ka Iran ka Saudi Arabia ka benta jo ka ni si ba khadduh kanang pen ibat ya de ki buitre kam senti thmai ha ka jelam jong ne o khuns im ubala Shimti ke kam kum Prime Minister juga Saudi Arabia Muhammad bin Salman ka jing trai kam ke jo sagoi ke pang kum bala produk sedang turun ke dolar ka pisa ke baju kam pat ba ka yadi thier ka yo salan sa pyrthei ka sedang ke jing khai ke bathumai menta ke pisa China yuan ka neru ka de but senti Jong sim dari mingi berkiwai pat kibia selalang mentah. Henry pengen ke dia selah sniu jongki ban pentronik Amerika. Kadan kadan ka jinga trailang ke bam khoi la ke jongga jingkwa ka jing angnut apreng paramakiru. Hakare ke dia trailang. Nginangi i ya ka jing sedang klanbor bat penidok sa kiri hagadoba Asia mentah. Sagoi ka pang Nadu arjar khat khana arpau ter tengi i ka jing wan jongane ka khlam sukor ka bala shim ka jim breu ka bala ra ka jing ting ka jing smit menta ka snang pau biang ka jing pang khnyang jing pang thmai hana ki ong ka makbok ka ba ki ong bakan di ka khlam ka ba thmai prabangait para shakri U Trai kaleng ki jaga ke ba don kini ki jingjia ke ba jah kini ki sngi jong uni taïew
Kemudian dia seno berkat dia lupa ke ketin bagi pyni bagi dan kesi ke khadduh ke pyrthei kanang syak syukur. Kau ini kedak ke bau trai Jisu habala keli kedak jadi sngi ke khadduh wang sumar ba unu unum syukur ke laring ngeit ya ke ega ba kilat patai ke bau kenia tro ngin syak syukur langi ngeit ya ke ega ba kajing pensawa jongki jong nakaliang juga bor kebadan ke pyrthei ngin syak syukur ka ketin joblai ke kajing shisha Andawan mun simako unialam shiga jishisha. Yang indan ke jedai baru mun simako in kesiga bak khadduh. Ngindan ke jedai baru trai. Ngin shakri shirhem U Trai. Kanir ke jingkhot ke jongo belai. Kadang ke thma ke bakin jomen sayem menta. Yang in pen khlan. Ngidan ulu snem joga je pen ibor. Tengelong khlan U Trai ke bor jing khlan. Jongo trai ke thma jikam de ke do asna. Kadai ke besim baman. Hake jaka beneng. Kadai bingin dwai bania sai ban syak jingit bania lap gospel pelong senran yang bertrain nakam tak hima jong oblai ngir khupi baro kibaya don ban sengap ini ke khubor ke jingjia hapo jong ke taïew kabaran dia seno bar ke jetu lupa ke ktien ke jong oblai du musim ku un aji shai bingin song thu ke por kabangi don menta tu pilong ke bala kerkhu ke jong oblai yang ini ya ke jing shai jong mun sima ka jing shai jong upreu tibe jing shai ka balong ka ktien joblai ka syarak jong ka jia tolupa tat onang ye siam biang pat banang ye kren ke jingja ke baja ka pyrthei na ka pongsha jo ka ktien joblai nam da ka boram joblai amen.